ki khubor ki bnya ka Election Commission of India lani ECI ha ka jini kendu ba kila pathai khubor nen ka sngi kala Pynbna ba ka election ha Meghalaya kan long ha ka apunyo Tarik ubnai rempang kat ba ka sngi nyo vote kan long ha ka Tarik ubnai leber Chief Electoral Officer ka jala uba Frederick Roy Kharkongor nen ka sngi ulo ong ba ki breu ba don jingduna ha ke de khotmet ki riu temen ki bala palat propose nem kerta bat ki tu ki ba syakta ha ka jingpang COVID-19 ki la ban tap vote na la yeng ha ka ni election ban wan ulo ong ru ba ki tu ki bom la ban poi ki ba kwa pat ban tap lemba ki postal ballot ki ha ban pa application sha returning officer jong ka constituency ha ka form 12D haringkat ki jing don kam uba Kharkongor ulah pentep ru bahakan ni election kan don ka jing pelet jingmut ka bakarpang halor ka hok jong ki breu badon jing duna ha ki de khotmet da ka jing penbiang ya ki jing don kam ki jong ki nalor ki wheelchair ba ki jing kieu kum jo ru ya ki pool volunteer kum ka jing persang ban pentikna bakan don ka election ka basuk ya ki barobor ulo ong ru baki don life southly constituency ki bajor ka jing pelut pisah ha keleng ka jela bat yakini on pet ngor om tang da kan huan pet ngor hendai da ki pulet ru sensitive constituencies have been already identified and the expenditure observers will be focusing their attention on those ESCs. KHASI